Kane ka video ka pyni ïa kane kawei ka truck 12 shaka kaba kit marbam hapoh kata ka jylla Shanxi kaba dei hapoh ka ri China. Kane ka truck ka la sahkut ha shiteng riat la lai sngi lynter. Ba la ong ba ki briew ba dei pyllait im ruh kim bna khubor ei ei halor jong kane ka jingsahkut jong kane ka truck. Tad hadien kumba lai sngi na ki briew jong ka ri China ki la bna halor ka jingsahkut jong kane ka truck. Kumta ki briew jong ka ri China ki la ïoh ban tan noh bad pyllait im noh ïa kata ka truck. Ba la ong ba kata ka riat naduh na utei u jrong surok shapoh trai jong utei u lum ba ka don haduh kumba 330 phut. Ba la ong ruh ba khlem don mano mano ba la mynsaw jur lane khlem don mano mano ruh ba la khlad noh halor jong kane ka jingsahkut jong kata ka truck hapoh kata ka riat hapoh kata ka jylla Shanxi hapoh ka ri China.